Superintendent of Police ka East Gentil District hakalai terik nopra arjar pusau lengba ka kerua kubor la pentem baki pulet kilayo bantam ya ka we ka mediap jong we brio bam syam la tip kerteng udei we kat kum ka kerua ka balapha la ong ba hadien ka jingyo ya ka jingtip lengba ka phone call balalap ya ka we ka mediap namen kri hadien ki dukan ki bodan persya ka petrol pom Kabadan hajan ke sweet chili gas house kumta ki pulit kelali benchimti ya kate ke mediam. Hadien ke jing toket lalap bau niu beriau de barjala ubadan ya kerta kabah padang sanpo bat sanpusan. Bat nakliang ki pulit kilapen kit no ya ke mediam sakliriat civil hospital ban le ya ke postmortem. Habatin pej bahagi ki shop ke shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ya kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya